Welcome to the PBSL channel. Kublai Shibun yapi ki viewers baro mentangan wanra shapi ya ka jing pentip ha ka jing internet jong ka mai mariang bat ki jaka ha ka jala Meghalaya kelampoi perkhat bakadai ka jaka nadong hathain lajong sathain Eastern West Khasi District Kabadon Hanong Shillong kadon kalat ban lek hakabaki jukhot mau that trishan ha kane ka jaka kalong ka jaka kabah kenjang kalong jaka kabah hajrong ndala poi kham hajrong kadon kilum kiba internet haba pek ya ka saudong saukun layu ilut keleng saudong ki jaka pat wat la kadai hakapor kabah shit lane hakapor kabah syathang na kasni handrai nda poi hakane ka jaka wat la kadadon kham hajrong handrai kal air kabah be hakane ka jaka kalong kabah pengat haduk kata-kata perlok baro lese pimpat tip kene kejaka kalong keba internet haduk kata-kata bat lada pidon hang ne hajrong jong ne ulum lada pipek keleng sodong pelai ilu ulum kelang na kijaka baper pelai iru na ki thambang la pelai iru na thain kuati bat pelai iru na babun kijaka lengba jong kene ka channel lengba jong kene ka jing pentip lese pentip bakane kejaka kalong kejaka kaba kerpang bat kaba internet haduk kata-kata perlok baro na kerpat yapi bapin sakhi dala ki jong ki khmat hakane kejaka namar kane kalong kaba internet haduk kata-kata kublai shibun kublai sya jarangu